Kublai pi baru ki wiwar bat ki subscribe bar chunga hakan ni ka video pela ban yu I ba wei father ushat kershut met bat ka wei ka thailut kan ka video kam de ka video ka banga that borom lane penja borom ya ki father niti baro ba ki father ki de ki ba khui tam hak jinglong kristan hakini ki sinem bala dia ngai isibun ki jai video ki balong kum kine sibun ki pai ba ki banget ba kine ki de sha ki father Henry M kata kajing mut chunga bat kajing yu I chunga kine kim de ki father namar baleng ong kumta hakane ka juk social media sibun ki breu ki bakwa tang ban viral na kata kadaw ki le kup kine ki jai kam ki bakala lada de shisha o father nganom tharai dale leru em baul nut ban le adu kine ki kam ban pen pau haki social media Henry don sibun ki pai ba ki banget ya kane kajing cha Henry kane kam de kajing shisha hato mudur mapi lada kadai kajing cha basha kinut ma ban pelaj social media kim le ran ma ban pelaj haki social media ngakar pat ya phi ki pai ba pidai ban besar punya kum kine ki jai video pemdai ban ngek kelumar lane ban penduk kajing shania haki father aku ban ongor ka we yo le se don na pedang jong phi ki bas nyukta halor kan ka video yo le se don na pedang jong phi ki baong bangat hat borom bangat hat ya ka akwar what's new kan ka de tang kajing pentip ka chunga what ngek bit but what do kajing shania lane what ju tharais new ya ki father namar ki father ki de ki ba khui tam hakajing long kristan kublai shibun kublai shi jarngu epi baro ki wiwar bar ki subscriber